Roi Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong u Jisu. Te ïoh don kiba dang wan thymmai ha ka channel ka jong ngi. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kane ka dawai ka ïarap haduh katta katta. Kat kiba pyndonkam ïa kane ka cream, kane ka Miracle Cream. Baroh baroh ki ïa kmen bha, kane ka pynjah ïa ka jingthang ïong, pynjah ïa ka jingsti. Tangba ym dei ruh pat ban tah tang kane, mynsngi nga ai la ka jong. Bad u jingdih ruh kein, ha ka dor 1360. Te kane ka cream ka best bha, hangne ym don chemical re, ka dei beit zero chemical. Hangne don beit tang ki soh. Bad ki syntiew kiba rem dor, ki bym ïoh hi re sha napoh ri Khasi jong ngi. Ba nga hap ban thied na shabar. Te ka dor ruh kam dei ka dor kaba rem. Te namar phin da thied ki dawai kiba ïarap bha. Ka mut 6000, 10000 ki poi beit. Te kane phi la ïoh bad jingdih, bad bata mynsngi, bad bata mynmiet. Ka dor tang 1360. Te phi lah ban ïoh ïa kane ka dawai ka jong ngi. Na Jowai, na Khliehriat, na Sohra, na Mairang, na Nongstoiñ, na Sadew, na Motphran, bad nangne na Umñiuhkhwan. Te ngi ai bun jait ki dawai. Te phi tip ne em ba lada bam soh mylleng ka ïarap bha ïa ka koit ka khiah. Tang ba phi dei ban tip pat ïa kane kawei ba ka pynduh ïa ki bniat. Te nga la leh ruh u soh mylleng uba tyrkhong, ba phin suk, ba phin bam, ba phin pyndonkam kein ïa une u soh mylleng tyrkhong. Te kumno phin pyndonkam, ngan ïoh ban batai ïa phi. Te phi lah ban ïoh napoh Motphran lane sha ki jaka kaba ngi buh ïa kine ki dawai. U soh mylleng namar da phi shu bam beit kumto ka shem jingeh bha. Te nga la leh hi une u soh mylleng uba tyrkhong. Te soh mylleng powder kein ka mut uba la leh powder. Te ha ka dor 100 tyngka phi lah ban ïoh ïa u soh mylleng powder. Te namar da phi shu bam beit kumto, ka mut ki bniat ki lah ban duh. Nalor kata ruh u duh kloi kein da phi thied, u duh kloi u la pyut noh, te u powder pat da phi ïeh shi snem ruh un ym duh re kein. Te uto u soh mylleng, kiba shait sngewtynnat ban bam soh mylleng. Te phi lah ban shim ruh uto u soh mylleng powder jong ngi u best bha. Tang ba kito kiba don kino kino ki jait jingpang, shuwa phin shim ïa u soh mylleng, sa phone shuwa ïa nga. Ïoh phi ïa tyngkhuh ïa kino kino ki jingpang kiba ym long re kein ban bam. Te da phone shuwa ïa nga kein wat nym bam la ka bam re, wat nym thied la ka thied re kein. Te ka dawai mih shñiuh ruh ka ïarap bha. Te don tang katto katne ki bym mih re. Te ki don kiba khlem tah bha re. Te don pat kiba tah bha hi tang ba tip balei ki mih re. Te hynrei kiba bun te ki mih kat kiba wan pyni ïa nga. Ki ong ïa nga khublei shibun kong nga la mih shñiuh mynta. Te hynrei kiba bun te ki dei kiba khlem tah bha re. Ki hap pyndonkam bad snat, bad powder, bad umphniang. Te ka umphniang ñiuhlieh ruh ki don kiba ong ngam pat ïarap re namar ba ki khlem kohnguh re ka jingbatai jong nga ba ym long re ban pyndonkam da kiwei pat ki sabon lane kiwei pat ki shampoo, hap pyndonkam beit da ki jong ngi. Nalor kata ruh hap dei ban tah thikna kein lada phi pyndonkam ïa uto u umphniang ñiuhlieh jong ngi. Nalor kata ruh ym dei hi re ba shu khiah noh kumto kumto. Tang ba da tah uto u henna te kumto kumto u la saw hi, kito kiba lieh ki la kylla rong saw noh. Te une u dawai ñiuhlieh jong ngi ruh u ïarap bha. Te kiba pyndonkam ïa une u dawai ñiuhlieh jong ngi ruh lada phi leh thikna, te u best bha une u umphniang ñiuhlieh. Te ki don kiba lehrai ban tah henna, kim tah henna re, ki don pat kiba kwah ban tah henna, ki tah henna. Te lada u shim por ban khiah ruh, kawei pat phin sngewtynnat ba u shñiuh jong phi un ym hap shuh, bad kam don jingktah ruh ïa ka koit ka khiah. Namar kito ki rong chemical ki ktah ïa ka khmat, ki ktah ïa ki dohjem, ktah ïa ka shadem. Te hynrei uto pat te um lei lei re kein. Te kane ka dawai pang mat phi hap ban shim lang bad ka dawai jahktha kein. Te kato ruh ka ïarap bha. Te ka dawai sinus, te ka dawai bniat pat ka ïarap ruh lada sma shyntur. Te phi hap ban shon dur ïa kito ki dawai baroh khoit lada phi ïoh ne em to sa send ïa nga ha WhatsApp. Te ngan sa batai hi ma nga kumno phin pyndonkam. Te u dawai piles da phi shim lang bad uto ban koit ban khiah, ba u dawai piles kan kham ïarap kloi. Te ngi ai to u dawai, dawai BP ruh ngi ai hi tangba mynta u la lut noh. Te dawai BP, dawai shini te u don hi. Te u dawai khait lei te uba ïarap bha, u khait ba long kumno kumno ruh u ïarap bha une u dawai khait. Te ngi ai te dawai khait ruh. Te uto u jingdih ban pynbha snieh doh, Uto ruh ngi ai, te u dawai ñiang sohpet, u dawai gastric, ha u maw ne. Oh, u dawai gastric, bad u dawai maw, ha u khlai ne, ha u ksang. Te ngi ai kito ki sunscreen, kiei kiei ruh ki cream, ngi ai kito ruh. Te tang kita hi tharai ki dawai kiba ngi ai. Te teng teng, oh, u dawai pynrai khoh ruh ngi buh, u dawai pynrai khoh. Te da phi ïoh uba shu thoh ba dawai rai khoh, katkum pyndonkam la ka jong, da phi ïoh uba thoh dawai rai khoh bi, dei la ka jong. Te sa peit kane kito ki dawai rai khoh kiba phi ïoh, shon dur beit ïa nga hapoh WhatsApp. Te ngan sa batai beit ma nga kumno ban pyndonkam. Te kine kiba pyndonkam mynta hena. Te da phi thied beit da ka Rainar ka kham bha, u kham ïarap kloi ka ñiuh shñiuh. Te kine ba tah umphniang mih shñiuh shim lang bad powder pynsangeh jinghap. Te u ïarap bha kein, da phi shim lang kumto te u ïarap bha. Te ka sabon sait khlieh ruh ka best, u shampoo jong ngi ruh u best. Te ka sabon sait khmat ruh ka best bha, ka sabon sait khmat jong ngi. Te uto u dawai namar ki kynthei ruh kiba theh ba lieh. Hap shim lang uto u dawai ba hap shu bam, bad uto u dawai jah ktha. Te uto u lip gloss ruh ha ka dor 50 tyngka. Te Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai.